Di Basnyambak Penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Kamukam College Shillong kakot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number Kinoy lam jong ginong rab latip kum ke Hill Farmers Union hakalai tri ujuliu arajar pausan kelipin sngau haulat ke jilla UCH Vijay Shankar bantuklar lem halo ke jing shongs ir jong ginong rab bishong masa akhapu jong ke jilla Meghalaya bat Assam bat khamtam halo ke jing shapeniap jong ba Telmi Talang nagashnong lapangam West Genty Hills District Kini ke jing pinsngau jong ke ginong rab kalong namar ke jing skam jar la system kinthi jong gi bor brekmi halo ke jing shapeniap jong ba Telmi War hadirin maka union kala IT ka jing tho shiki bor sarkar ban pinyo ya ka hok bat bandawaru ban se baidot ksan shaki bahinga sem jong ba Telmi ubla sha penyap dusman hakiro trangsnam kat bodang tre hakaling khala jong haga joga por ka seng klapin sngoru haulat ka jella yaki bon ki jing jong ki nongrap haga jella namar ka jing hiadosh ba palat using usensar usla terpat usok marit klau bat kiwe ki marap kabla kata hadu kata yaka kamai ka ji jong ki nongrap nalo ki haban siu se khajana marap nakaliang jong ular ulakular boon sakot ikinong mikmat nikitna trekam per banyatai halokimat ki ba union klapin sngo nakaliang jungi mentagasngi apo ka syatri jong ka Hill Farmer Union kepada ika seng nongrap apo kini ka jelahi bro kawai ni lawan bani kendo ya u lat jong ka jela halor ki katu kini ki point ki bangi ngi surun kam ya ke jing tuklar lem jong ulat nak menta kimat kawai na kimat ki ba ngi laya keren menta kasngi kedai halor ke jing syak peniap jong nongrap antai lapangap mensiam senam hakaba weni ki nongrap jengi ulah syak peniap haka lengkha bat hadu menta nakling jungi jing sya ngila follow up bat ki bor sarkar nak menta ban yo ya ka compensation ki jing yarap nam tau te nongrap dan rei shim pat yo ngamut ban ong nakling jung ki bahing hasem jong te nongrap ubala syak peniap lengkha hadu menta empat yo ke ngit scam nomor ban nakling jung gubernur uang ba unsa tuklar hani ka benta ngit scam ba uni nongrap unyo ya ka hok ka ba udai ban yo kawai ni kimat ki bangila yakran hakabedi bet kini ki skim ki ba ka sarkar India ka don na ka benta ban pentri kam ha jela ka jungi kum ka nuksa habedi bet ka PM Kisan ngila kerpat yu governor ban ong ye ka sarkar India ba kin ai jingira bro ye kitu kinong rap ki bomdon ye ka jakala jong namar kat kum kene ka PM Kisan kat kum ka jing bu renti jongki kolong ba kitu ki bomdon ye ki kwat kisla kin nomyo jingirap halor ka PM Kisan dan reh ke jela ka jongiru ki don kinong rap ki ba shuai ki jaka kim don ye kita ki kwat kisla te ngi ong ba ye ki bakum kita kinong rap ru dei banyo te nak leng jung ong ba ye kene umsa take up bat ki bor jong ka sarkar India nang ta hak kebede ngila ong ru bangidon kam ye ki awareness banak liang jong ka sarkar India ka diban pelong te rei ngi sungu namar ba u governor ulak khot ru ye ki officer na ka sarkar jela hak baki layadon lang baki loong baki jule ye kini ki awareness program dan rei nakleng jungi ngi ong ba kampat biang kene ka awareness program nama ki bun ki skim jong ka sarkar India ki ba kinong rep kim pat tip bat lada ki tip ru ki shubna ya ta skim rei kim tip kumno ban apply kum kanuksa ban pendap ki form ban tho application kum ta ter te ngila stress ye kata bat nakleng jong governor ula betha ye ki officer ba ban dei ban le ye kini om tang ban pentip ye ke kita skim henry kumno ru ban apply kanang bakinong rep kinyo ye kijing mentoy nak kata skim kum kanuksa mentar sing yo ngo ye kawe ka skim ka baong har kheti me pani te nakling jungi hijing syang yim parlong aware ye kene ka skim te nang ne shakmat kum kini ki skim ngidi ban yo kum kanuksa kata ka sin khasi ki ong ba haman laki jakarep dei ban poi dan rei ka ba sngusi kalong haki jakarep ki jongi yo namar haki jakarep ki jongi ni susyania ba hakamariang bat ni ngu bangidon ke jing ublei lokar kui ka jongi te henry ngimla ban penbiang ye ki irrigation ye ki haka portlang ya ka bakinong rep kinla ban rep baro sisnem nak benta kane ulat ulaong ba nakleng jungi kum kaseng ngin sapha ye ki no ki jaka ki ba I don kam ye ki irrigation project te kene ka long ru sya ka kubor sya baro kinong rep la ka long ki badai be khot jong ka Hill Farmer lane ki bom dai ru ba kin pha syangi ya kitu ki jaka ki baki ki yo I badon kam ban penpoi na kaliang jong secretary un sapha sya
Governor Badan Burom kenang ba unyo bantuklar ba nginyo umbet haki jakarep ki jongi kata kas kim harket me pani kamut kumta nrai hadu mtang ngimyo de ngingin ye kun ye kane baki man lagi jakarep ki jongi dei ban poi te ki don sekiwei kuwe ki mat ki ba ngilaya keren bat lat ke jela te kum hakabaya dei bat ke jing hiardor jong ki marep ki jongi ngila yatho ba kadon kum ka kanuksa ke jing hiardor unsar ngi yatho ba hawat ka government ka lale ye taksi amasyur handrei ngila ong bangidon kamru ye kiwei ki mar kum using kum slat terpat nang ta bat kiwei ki marem ki jur ki chap ki jongi kum biskot ru kum kanuksa hakapor bas dangmi ngiyo sanpau tingka kilo ndala khamslem poi hadu artingka te kum ye kinero ngidon kam ye kataka intervention scheme lane ke jingyaram nakliang sarkar jela bat kum juru nakliang juga sarkar India.